Ka ktin ka jong blay na nung kong korin kala nong ka khat lai ka khat ka basaw hadu ka banyo ko ong kumne ka jing it ka ya sha slem bat ka lesbon ka jing it kam ju pihun ka jing it kam ju le sarong yelade kam ju penmeng kam ju le klem akor kam wat tang ye ki ru la ka jong kam shat ban khibitar kam thrai snew kam kemen ha ka jing bom hok henrai ka ya kemen lem bat ka jing shisha ka ya sha jam ye ki baro ka nget kloy ye ki baro ka kermen ye ki baro ka sha ye ki baro ngaktin ka jong lai ka jing it ka bashisha ka dei kata ni don em ya ka ni ka judging it ha ka jing em ka jong ap ka jong pi la da ngim don ya kum ka ni ka jing it nga ong pi kam pat dei ka ka jing it ka bashisha la ni ka jing it ka bo drive shem smo bha bun sen ha ka jing em ka jong ap jong pi ni don ya ka ni ka jing it ka badap da ka jing ya thrai snew ka jing it ka bas ngau sarong ya la de ka jing it ka bom julet sebun ka jing it ka bas ngau khlo ka ba ya kemen bat kita ki jing bom hok om bat ki jing shisha kata ka de judging it ka bang judon ha ki si ki ba mata handai ko ki para syakri ha trai la dang indang don kum ki ne jing judging it no ong pi ka don kam yang ngai pi man kelano ban bot ya ki jing it ka ba shisha ka ba khtin ka jong blai ka hikai yang ngai pi om ba ka ni ka perthai ka hikai ka jing it ka ba ka perthai ka hikai ka ba dap da ka jing trai snew ong pi dei na mar kata ko mu khtin ka jong blai le ya ka e ba khtin ka jong blai ka kran it can be so khtin ka jong blai kur khui pi